shop ni senguban ai kule ya ki pajba jong ka nong ston borok we ba pi we ki balawan ban kersan hakini ki atli ki game ki bala penlong da kan nong ston sport social and cultural club ke ba te ke jingil kai football hang ne hapo kamadan ni nong ston ye sachisen ni na kaliang jong kan nong ston sport social and cultural club nga kubu publicity secretary hang ne ni wan ban yathuk bat ni khot biang ipi ki paj ba iwe pe iwe ba ka jinge lai kai ka balai jong ne ka tournament ka bahe ba hang ne apo ka madan new nong ston west khasi hill kan solong biang ha ka khat san tare ka jinge lai kai ka no pedeng ka maulai lamare football club nang ne na po nong ba shlong mikhalia kan ya khun persya ya ka PSA nang thi na po nong ba Guwahati bat kapor kan long ha kapor sibaje siteng thek te kine ki atli ki tim ki long ki bala penkra ba ken wan yu kejat bat yelak kai ha kate ka khatsan tarik jong mentau benai kumban supen kan mau lane yathu ipi ba kine atli ki tim ki long ki bala penkra ka maulai lamare kumbang ila tip bat kumba ngila yu i ya ka jingel kai nang te na po maulai lamare kene kedip ketim kepala pau bah hang de hapo mikhle jungi bat hang de hapo rikasi jungi hak bede bat kene ka PSA nang thina po Guwahati kumba ngila dep bania penbek bat kumba ki nong penya jong te ka PSA kila yathu ba maki kila long ki bala kra banwan rung banwan hier hang ne hapo nong ston haka khat sau tarik janmet kin sapoi hang ne hapo nong ba nong ston te na kaliang jungki kila penkre ki player khamtam nang ne na po ri India ki don ru ki player ki ba don haka tim jongka ri India jungi bat kumjuru kin sawan ki player na po bar jongane ka ri India kabangi tep baro kide kita ki friendar lane kita ki doyong kin sadon ru kita ki player doyong ban sawan yelek kai na kan ka PSA Guwahati te ka buy ticket na kabanta jongi kinong petkai kadlong bet sispa tingka marway te hakate kasngi na kaliang jong ngi kasenjuk new nong ston sport social and cultural club ngi aware ngi khot biang ipi we ki pajba na du ki riurang ba ki long kimi ki samla kan thei bat senrang bangin yawan ban sakhi ya kate ka jingyelek kai ngan syong ipi ba bani katu ka jingyelek kai hakane ka jingyelek kai ke baladep kham itnat shu bat kan kham biang shu ka kom yelek kai ha ka khatsan tarik jong mentau benai ke bahap lasngi baar te kini ki atli ki tim ki long ki bala penkre nak benta ban wan hier tingi khot ngi wer ipi iwe bangin yawan biang ha kate ka sngi ke baar kalong kumni ba na kaliang jongi ka nong penyat hang ne ngi kerpat ipi banadu mensyua ya kane ka madan om bangi ai kerteng da ka wei ka kerteng jong kane ka madan hendre ngi ai kerteng bet da ka new nong ston da ka madan new nong ston lane ka new nong ston playground te ngi kerpat ipi ki pajba ho ngim tip ya kata mo ya ka jingkren jong pi sene satai hendre na kaliang jong pi nadu menta pide man penon kambek ka madan new nong ston om da kiwe ki kerteng namar ba ya kane ka madan la shut la shor la ai nam la ai kerteng ha kador bar sinong bat ha barok ka we ban pentep ikane ka madan ka de bet ka madan new nong ston tingi kerpat ya pi ba pim de ban penon kam da kiwe kinten la ne da kiwe kerteng jong kane ka madan dengan itu saya ka jingelek kai ha ka ar pholai tarik sisu kidang don ki jingelek kai ki bakham itnat hapreng ka nako nang tinapo Manipur Impal kanero katim kan sawan hier ha ka ar pho ar tarik mentau benai hang ne hapo nong ston kan ya kendu persya ya ka Ribohoi United nang ne napo jela jungi nang tinapo Ribohoi district te ha kate ka sngiru ngi wer ngi khot ipi te na kaliang jungi ngan pensai sa ka wei hoj ha ka baya dei bat ki comment ha ki youtuber bat ha ki press ngi ba ki bun ki ba ajimut ngi ki ong ba subahaban penhiar ya ka bayrung la ne ka bay tiket te na kaliang jungi ngila rai bet bat ngila shim bet ba
chispa tingka ya mentah ngin bu bet chispa tingka tengi kerpat ya pi ki pajba bangin long ki bayasha ngin long ki ba kron sim ngin long ki ba ya trelang lada nakal yang jungi ngishim tengi kerpat ya pi ba ngin ya trelang de kabalai kolong ba hakate ka khat santarik nakal yang jungi kinong penyat ngila pen krero ya kalaki dru bat kata kalaki dru kan long kabaning kong ngin ai da ka brani alto 800 kakali kabaar kan long ngin ai da ka pisa arpo hajar bat kabalai kan long sipo hajar tingka te hakate ka lucky draw ka buy ticket kan long bet arspa tingka si ticket te na ka benta kan ka lucky draw ru ngia wer i khot ye pi we ki pajba khamtam ki tu ki bon krishan ya ki jingle bon one page ya ki jingle kai football hang ni mangin krishan lang ye kan ka lucky draw ru nang ba mangi kinong penyat ngenang penjana susu khamtam hakabede berkemadan bat pi ki pajba ki bawan pikai ban penbiang ki jakasyong kumba pilai ui hang ne ngila penkha susu ngila shna susu ki jakasyong khnang ba ki pajba nongwan pikai kinnom sokrai lan nei kinnom thaj lada umdon su jaka syong pin hap suyang tengim kwa ba pin yang hendringi kwa ba baro kinyo ya ka jakasyong ka babiang tengi walada ngi susina de kini ki lentang temporary ru ngi ya wer ya pi ba nginom sngo mo te ngi ya wer ni khot ya pi ha ka khat santrik na ka ta ka jingle kai football kan long bet ha preng ka maulai lamare football club nang ni na po jela Mikhalia kan yakun persya ya ka PSA nang ti na po Guwahati te ngin sai kendo ha ka khat santrik kuble shibun